ai mu ai play mu bu dong thau khatang jonga gadi kramen scam ning do monai on shong masa anong ston pat ngai kuble kerpang ru iba ps ling do iba penyan ikani ga debate competition lingba ka online lan lingba ka youtube chung i hakaba ka phang ka bong ni khamla ban kha sibun ani khindiat ki khon te ka jing pen i jonga ani ta ki nya ki banga ngan pen i akani ka pot ong phi khamla ban kha khindiat ki khon hakani ka juk chung menta si phila ban kali balai amar haba ki don ki ek don dak jeng kali balai ong phingan pen i ki lightly ki point ki ba balai ka khamla ban kha khindiat ban ka ba sibun ngai don sibun i contestant ki bala participate akan ni debate competition ki ong ba don ki ba khamla ban kha sibun mar yang pan pediang ni ka ba ubleu ai don ri ki ong ba ni ha pan ubleu ong abraham pan roy kata ga chat ben riu ubleu la kular ba kat kum ki ap ko duriau kita ki dei pen iru akinya jong bible na ka khat jong bible hendang phi aka juk chung manta kam dai shu ka ek ka bangi ni perkhat kita hendang ada jing start chung bro maru bleu ong ga kita ki bayarap ila de ya kita bleu bayarap taka daung phi ba pan kran ru pan phai ru sikting bleu phang ka nei ka ek kalong ka ban jliu ba ti directly into the point ngan pen i ta ki nya ki jonga ba balai khamla ban kha khandian lai tli ki point ko banga pen sai man tani kong ka banga la ong man tani kong lai tli ki point khang ba por nam sim man don chibun ki ende tang lai tli ki point pen i ba balai kala ban kha khamla ban kha khandian ban ko sibun ka ban kong ka long ka ba pidon sibun i kon ka ta ya ka yo ka kon jong kami lani ko pa within a family mo ma ta ko yo kon ani hakte no ko increase the financial and the demand within the family kom ta ngong pi ba bale ka long ta kitu ki badon khindiat i kon tip ukpa ka kami kidang suk ken ni kon kum no ban ai kum no ban sa ja i kon na du dang re na du dang don ko po kila ban kila ban pha londa kila dap ki kon da gela dei ko por male skul lang la i kon ban pha skul baba dang la ban ai ga jingbam go biang khna wi kon ken yo ka met ka bokoi pakhia dang la ban pha aki jingpuli nan ki lang la ban ai ga ta ga jing snang jing krawi kon ka ta ko kom go biang mar ki kon dang ki dong tang khan ge dang yo por sibon kar hai hin re la pidon sibon ki kon ong pi akta balik ta yo ka kwat nama wa pidon sipo khat we la ni phra khan nai sipo kum ta ter ter ka jing yo bun sin majority wi pi ka jing yo jong pa la ni ka ta ga jing la jong pa ka long 30 na 20,000 per month hendrai kalong thik kumba ba ma ti kit kulai ka jing dawa yang sam kalong babun re ka jing yo kalong tangkat ni ka jing dawa kalong kat ni ka jing ka de ka hok ka ba kupa wa ban plur kat ni ka yang sam re ka jing yo par kalong kum ni at kom long sa kum kata kantin ka bang ubama dikit kulai balai bunsin kami ek yang sam ka jing ka jia yang sam mar balai kupa mlawan penbiang ya lagi kon hayang sam ka kami bapli kamla sha kita ke ka daw kami ka jing pa pra yang sam kata ka di jing sha klemla ban len pi kata ka di jing sha mabalay kalong ta kata daw wi ka increase ko mo ta ka increase ya kata demand apo yang sam mar balay ukpa umla shu kan penbiang ikon ka kom ka badai ani kata wa ukpa hi wa penmi ikon yang bagi jingas tu jengmur jong si tengah ki penmi ikon na kan perthai ada ki penmi sibun ikon pi kata kan ya kata ya kayo okot jong ka kami ani jong ukpa hapo ka yang sam kata long ba kungsan kapon ka bar ngawan ran ni ong pi ka taro ya ka jengmur ji perkhat jong ki kami ki kpa bagi don sibun ikon ong pi balik kata SDP ong ka tu itu wadon si khendel ikon atu ya kiro kom kata se ong pi ka kata o ke kata hendeng pi haba pa na du dang khna ela hana du dang khlong ya khun
yala mata kalenti usnang ukraw don kapor pansnang man kraw ikon bitep kim khi kanong ren ko baki kimi paki kai bun sing yo ma ni lekum no bakla kai ba ya ikon na dang ren ngam la panyalam kalenti ko ba man ta dal hepat ajin jar la long tik ko makren mau kadegi jing sha kadegi sha kamde tang jing sngo jonga de ding ti sha pa pi pai ha pi pet ba lo jing sha paling galong ta ta tau pi ka pin khia ke jing mut per khat jong mi ka pa ha ba karan kita ke ha ba pi dang kan jadi ikon ukpa kapor kapala ulek wana ying udang yo kapor ban senang ni wi kon aba dan kendet te lai ngur sang udang lahi ban pelut kapor ye kon ban senang ban ai jing senang jing kraw la kalong ki e benta ukon ro num ki anda ola he ha ta ga jing long bo pa wai re ha ba dan sibon ikon ukpa on hikai ki kon ne ulit balane nama kan ko mo ong ba ka demand ay yung increase ukpa haban balas to man penbeng yung kasam bun sen haban penbeng yung kasam dai ke jiks nang jing kraw la klat no pani kai kon ta ka daw andai ki kon kala he hang pa ke khia ka jing mu per khat ju ki pa khia ba ki kon ki nom ya ki kalanti ko ba dai ba ki kon ki ya kalanti ko sneu khia ka jing mu per khat ju ki pa ta ka daw ki mi ki ne ki kon samla ki ngop ka jing di kingop ki drugs kingop ki kiat kingop ganja ki hang ta ka khia ka pen khia ki jumur jing berkat ka pen du khia du dam ki ni ba ta ka dam de ora pidon ki kindet ki kon pidang ma pan ai ki ji kai na du dang khana nomor ka por ka ba ukpan ne ka kami bai kon dang yo ka rai par ka point ka balai ngon na ban buang ni ong pi kan ni ka long ba important ba ko mo don sibon ki ke in retang lai teli kan ka pon ka khado ngi pi kta ya kai met jong ka kami haba pindon sibon ikun ta ka daw ni ane pi ki pa te mo sung thu ane wan ngaru dang samla kom ni pi perkhat ba kan ni arang don sibon ikun da ha kai ka sam don sibon ikun kami kham tam ka de ka ta kan thei sibor kam de ka machine pi ka met jong ka kami kam de ka machine ka met jong kan thei kam de ka machine terapi don sibon ikon da pa kom ta kom hayang asam la pi don sibon ikon ka kami kamer jong kami ngopi ka kta kamer jong kami ka kta ka kwat ka khia jong kami ana inu ksam ta mo chu ka machine ka ba pen mi na ka we ka factory ka ban ko ka pen mi na we atli lai tli tu ka dang smooth ba ka dang yat ba ka machine on dalam slam kat banang penmi kita kinar kum ta ka machine ro la don jinduna hang yang tai loose screw loose ea hapan sna dan tu omla suban sna hapan bret no kum ta thik kalong ta la ka met jong kan thai la ka mi sibun ikon ka po jong kan thai pi kamla ban san ka met jong ka breu kham tam kan thai sibor kadang perkhat pa arsin laisin tang arsin laisin po sin shaban penmi ikon ang perthai kumnungin ai ki kon kumnungin treat ki kon kumnu ka kami jong kumnu ka tanga jong ada ngau senrang adangan ai ki kon adangan penmi ikon hatu kalau kumnu ka met jong penthai hatu ngi perkhat se kan ne ong pi kam dei kata puri ong ba hapdiang jing ai jong ble don ki ba ong rupa ka penhe ya ka kor ka jat kanang mau mender sing melawan kini kan tet kari kasi jongi kata kamu kalau ngau bakala mar bandai taki mender ri mo pi kam song jing bun ji kon bon ki longom ni itu don bon kon ki long di bapi baca kala kim don ni mar balik kim yo no rem na do brang khana hendre kini ki ba khandet pat ikon kistan ikon ki yo i lo jong kala wei hendre mentapat ukpa mla yo i kala wei jong ki kon ikti bale nomor na do dang red kim lawan ai kan rem ta ka daw kisa ut kisa nam hadi namput ta ka daw ko mo hi ba mata lada ni lada ukpa kami la kisu thu jimut lang marban kran kan ni kam ing gam sam kham tam kan ni ka banta ba don kan ni ka debate competition o pi kalong ba jliu ba sha do ta